Kumno paralok, shisien kynduh juice cooking session, bad mynta kynti ngan shet ïa ka doh thad sniang kylla bad u phan. Mo, baroh ba nang ban sdieh doh thad sniang ne doh thad sniang ne doh thad masi. Hynrei ngan pyni ïa phi kumno ban shet doh thad kylla sniang bad u phan. Mo, ba suk bha, sa peit kane sa try ruh mo. Shet noh mynta. Te kaei ba donkam paralok ngan ïathuh ïa phi dei ka doh thad sniang, kane ba la pdep umkhluit mo, ba la ot na tu ka ba jrong beit kumto. Nga ot te nga pdep umkhluit shuwa ban shet, nga pdep umkhluit kane mo. Te u piap la dung ba donkam bha, u piap la dung, sohmarit, shynrai, tang kita ki jingshoh mo, jingshoh Khasi beit. Ka mluh, phan, bad sohsaw. Ngam pat ju ai sohsaw mynshuwa por ba nga shet, hynrei mynta ka kynti ngan ai sohsaw mo. Da phim don sohsaw ruh ngam lei mo. Dei donkam tang phan mo. Te tang kumta hi bad ka umphniang. Umphniang bad u khiew. Te paralok kaba nyngkong duh phin thep piat, sohmarit bad une u shynrai mo. Thep hajuh me lei. Kynmaw mem dei ban ai sying ne rynsun mo. Kylla doh thad. Thep tu sa kieng pat. Ai ban saw une u piat mo. Te da saw mo mala u piat tu. Paralok, thep noh doh sniang, wat pat thep kane ka um, thep tang ka doh suda mo. Mo, mat shoh shoh kumtu. Ngan sa batai kumno pat ban ïoh phi. Te ine ba sahkut kumne, wat ju pynsop ei. Te kane ka um doh, phi theh um tu, ki jingshoh, ki piat ei, wat pynsop ei re, ai lang ne. Mo. Ai kane um doh ruh. Te por la kham kumne, phi ai noh sohsaw mo. Ai sohsaw, phan sa ai hadien. Ai noh sohsaw. Da phim don sohsaw mo lei. Da phim don sohsaw ai noh u phan. Mo. Kieng. Lip light. Te kieng tu, ai ba kan thnam ei shuwa tu, ba kan mih sboh. Ngan sa batai ïa phi mo. Te paralok nga mut ong ïa phi, kane ka jingshet kylla doh sniang thad bad phan em, ka long thik kumba shet egg curry. Phim donkam ban ai rynsun ne u sying. Ai beit tang piat bad adung, u sohmarit, adung, bad i shynrai, bad ka mluh. Tang kumta, phim donkam ban ai ei mo. Paralok, peit tu la mih sboh i. Ap sa shiphang sa ai phan mo, hadien namar phan jem kloi te. Kwah ban jem murma sha ka doh te. Mo. Ban sdieh ka jem kloi ka doh, hynrei ban shet ka kham slem. Ban ïeit mo, ai phan. Hapoh la mih sboh ne, phi thep noh u phan mo. Thep baroh. Ai um. Mluh. Ai lang mluh. Klet mluh. Kieng. Thnam tu kai. Thnam mo. Te ngin ïa peit mynta mo paralok. Ni, thiah sa dei. Bang ha, ni. Jem u phan, ka ban jem u phan ka doh la jem te. Mo. La ngat kane ngin thiah um biang namar ba, tip ka doh. Pat da jem ha la jem jem. Mo. Haduh da phuh phan. Kat pat jem ka phan, kat pat jem phan ai um biang mo. Tu ka la rngat, um. Ai um biang, haduh da kap bai. Paralok, kane ka la rngat biang ka um mo. Sna pah shaw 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 kumta mut. La rngat ka um. Dei guys. Ai um biang mo. Ai um biang. Phan pat jam re. Ka doh ruh ka dang eh hi. Biang. Paralok, lada pat jam ka doh tangba u phan la jam ai um biang mo, mele na u phan mat phuh kumto mele ai um ban tap. Kane dei ka last ban ai um. Nga kham pyni ba ai um ruh mynne namar ka long kumjuh kumjuh. Te nga kham ring video. Te kat pat jam ka doh hi dei. Ba ai um beit mo. Sa shiphang kane ka la long, ngan da rngat kane ka la long sa pyni mo. Te paralok nga try ka doh ka la jam. Phan te u la jam duh mynne. La ibang la phuh. Ka long kumto ka mynta i, ka la mih umphniang, ka la mih sboh. Te da long kumne, la jam phan mo ka doh mo ka la long kan paralok mo. Phi lah ban pyrngat shuh shuh ïa kane, tangba katne te nga la biang namar kan don mynsiem khyndiat. Bam. Kylla. Te tang kumta hi. Ngan flip noh ne ka ding. Te da phi dong, te da phi itynnad bad ibang rukom shet jong nga kumba ju ong man ka por. Te sa try lang ban shet kane bad sa share subscribe lang mo ïa ka channel jong nga. Ngan pyni shuh shuh, nga te nga pyni beit tang ki jingtah Khasi. Namar nga kwah ban promote ïa ki jingtah Khasi bapher bapher khnang ba ki briew kin ym klet kein mo ïa ka jingtah jong ngi Khasi. Bad kumta hi ban pyni sha ka pyrthei mo. Khublei shibun, sa ïakynduh next part ka long kumto.